Mitharai promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata terkasih ngaki kan. Saya am ki beliau. Bagi beliau ndolak temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Kot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but 6% ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Kinoilam ke Hill Farmers Union sangkeme ringkat ke Hill Farmers Union dari Bohoi District. Haka aru pratuk ya yong ara jarap hunrio. Kilai ban ajing kersyon mapurai ki Nongrep ki bela syakta naga jing syak dakhol ki jakarep haka raj Nongpoh bad haka bawat ke Ïing saru lapat Jynrat daga Puhshilum. Kini jing ni ajing kersyon jing noilam ke union dalam kemadu sekretari ba Alfon Bird Karsentio kalong hadien bagi layo Ïing bagi lar petai kubor bagi Nongrep ki la syak thombor haka raj Nongpoh. Kumbala penpau de ki Nongrep ki bela syakta la om bakaraj om tang bakla dakhol ya ki jakarep jongki. Henry, kila lihat dan boru ban perawat dekat Ïing sa da ke penankam dekat Puhshilum. Haba keren cikilat thai ku bor ba kharsen tiu long bakum kaseng kamla ban pedang bakarai kan thombor ik jakarep namar ba kan kata ik jakpo jang ki Nongrep ba lakin turu ik noilam jong karaj ban dia penbet nok mardor ya kan kam dekat jing keren. Nakaliang joka Hill Soma Union mentaka sengi adien bengi Ïing ba kitu kilat patai kubor akabede batkani kajingja ha lumarto te kabahap hakani ka rat ilaka jong Nongpoh te nakaliang kajongi yuan mentaka sengi da kajing smokya namar ba ngiyui ba kani kajingja tang mentah hauni banai April kamdei kabajia tang hani Nongpoh NUI ya ketu ke jingja bagi Nongrep salah pangapro kimyo banlik grep namar ba ke jingsyak pendik haki jat bendriu napo karbi bat haki pulit asam buat kumjuru ya kitu ki Nongrep syate syapo mau sikar kapa ki Nongrep hangti po west kasil ro kisya klong lani kisya penjot ya kitu ki jingthum ki jongki kiba kilathung latep hangti po west kasil tekani kapen smokia ya ka jengmut jeng perkhat ke jungi bat kade ke jeng perkhat ka bakia bah du kata-kata menta ka sengi ngilawan ya ka ban ya kendo ya kini ki Nongrep ki barep hauni ulum raj ubahap hapo karat Nongpoh tingi smotu ya ka jeng smokia ka jongki ka jeng smokia ka deiba lada kani ka jakarep kamdon sho da aikin basa ya ki kon dikti lada kani ka jakarep kamdon sho da aikin pendap ya ka Ïing kasem ikun ki di ke badang school ikun ki di ke badang college bat ki babun ki Nongrep ki syania hakate ke jakarep tekumta ka jing wanra bat ka jing persang jong ki nong penia jong karaj wanra ye ki project ki ba na ki department ki bapher bat ban wengno lani ban kini no ya kate ke jakarep ki Nongrep ni nakaliang ka Hill Soma Union Ïing ban ni penscam bakamla bandong ni smotu ya ka jing smokia jong ki Nongrep mata kasngi hoi ni smotu bakadi ke jaka jong karaj kamdei kanong kenti ke jong ki Nongrep henrei ka jingkeli menta kalong ba lada kumni ka jia kini ki Nongrep ki balarep ki kwai ki dingso ki ba menta ladai sakapor bakin khetso henrei menta la pam no ki menta la kini no ki kani ka dei ka baban khia ya ka Ïing ka jong Nongrep ki jong lada dei bangi ngirus pa ada bangi dan kita kelak keputit ya singin namdan kami kita ke jakaraj intit ki hektar ki jaka mangin rep barha kata kapor nganong iping ngimdan kamsu ban rep dumo kiyo henrei ngin rep ki traktor henrei namar bangi dok bangi wana ka Ïing ka jong Nongrep namar kata kadaw ngi kerpat yakin nong penia jong karaj ailat yakin Nongrep ki jongi ba ki jaka ba ki rep sngo bawat kini namar ka ka pliangja bat ka ka kiuja jong ki kun jong ki Nongrep ni sngo kya halor kani ban ngi Phah ka kubor ka basyai bat ka message ka basyai ya ka KHDC ka badai ban pek yaki jaka ki puta bangi don kam kum ki Nongrep ni don kam yaki an ban yada
baya ki jakarat ke bagi Nongrep ki rat bagi Nongrep ki rep snobha wat le don bor wat kini don bor nga sngo banong ngayeng naka hil soma inian haringkat bat Nongrep naka ri khasi bajantia bat kumju ki Nongrep nagaro hills bangin yeng lang bat ki Nongrep hapo Nongpoh ban ai Mynsiem yaki bangin num khang yaki project ni kran taka basai henrei le yaki project hakijaka ki berang Leit teli henrei wat kini yaka pliang ja ka jong Nongrep ban ong ba finwan ra yaki development naka benta ban kini no yau khiuja yaka pliang ja jogi Nongrep nginam la ban pediang tadai namar kata kadau yan hanta kasngi ban ai Mynsiem yaki ni ki Nongrep bat ni sngo turu yaka Mynsiem jogi Nongrep balada ka raj ka khot lada ka district administrative ka khot ban yakran kilong ki bakloi hakano kono kapor namar ngi ki Nongrep ni dan ni ka Mynsiem bangi kwa ban chongsuk ni kwa ban imsuk bat ngim kwa ya ka jungdukha Mynsiem ngim kwa ya ka jing yakan at tadai namar kata kadaw ngas ngoban ong ba khot ki Nongrep yakran ai ka communication ka babyang khnang ba nila banwan ra no ya kani ka jing yakran hakalinti jo ka jingsuk bat ki Nongrep kin chongsuk kin imsuk bat kin remsuk bat kin repsuk hakati ka jaka nakaliang jokhil somainan kumbangi ni yang ha Nongrem mangin ra ya ka sur ka jang Nongrep ubam dan sur ngin kran nakabenta ka ki voiceless ki Nongrep ki bam dan sur ngasngau ban ong ba namar kata kadaw ka jingwan jongi mata kasni kalong ban kershan ye ki Nongrep bakatai ka jaka rep ka baki rep kinang continue ban rep awat ni smu thu kidan ki Nongrep ki baladan ki baladan ye ki kot jing pinsisha nakarat ba kidan ki Nongrep ki bam pat yo ru ye kita ki kot jing pinsisha henrei ngasngau ban ong ba nakarat ki dei ban penskem ye kini ki bala rep da ki phobos nem imi hangne I kontrol marwen I bala rep nadu snem 1000 khandai spa hanya pu armo mi te kidan ki bala yo ye ka kot patau snem 1000 khandai spa khandai pusau te ngas ngoban ong ba nginang penskem ye ki khnam ki Nongrep ki yo Mynsiem henrei lada pikni no yakane ka hok ka jang Nongrep ban rep haki jakarat ngas ngoban ong ba fi penslor ye ki Nongrep ban kenria na rep ban habau Nongrep ulak kenria na rep kandan ka jing kerdu bam ka bashar kai hakari pat kacat penri barokoi the competition jungi kam judai ka touch lane kam kodyat madiat they are never our competition jungi kedai mangi para guest house para instay para homestay kaya mangisa sadani ki email pa jong apa di amba yan penkala no syaka guest house lane ka homestay kan por bangi penkala ngi ai kerteng ka orange homestay pingi sedang sya no 4 rooms tamba na ka 4 rooms ni sotho ba ma nomor ni dang kam shu ki rooms ke ni lala ban expand na kadaw ka floor jong ki tourist kilas dang bon ading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khasandu habawan kum kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kum kini ki big companies bawan shini kalong big opportunities hingi ki yun pagin yo company hal jaka bangin Leit shabar bangin tap placement shabar ma bangin la dak puli tingi jaka bangin tap shabar ngi la yo ban tap aka state lajong ki tourist ki long la ka jong ka segment ma uba kambet kambiang Leit sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers ki Leit hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata hang la ban ka bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro recently ngadang shu receive ka award ma kasin ka gold award jang ka sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka kwa tekan ka ni ka wai ka pani ba ka government hi ka acknowledge lot ya baro ka trahi ban promote lo ya baro